Kulai pi bro ki perlo ki baju pej ya kani ka YouTube channel kecunga ki baju kerjana ke pos kepor oi te menta kesni adan ha kani kecaka ka ba internet pha kani ka dei kesnong krang ka bang adan menta pej kini kesurok jingsha ka te ka dei ka mau kanta PHC khat asnong te kham sharum shtepat ka dei ka snong krang ka krang ha jingsha ka dei ka ju hi kecaka tang balong ka supher tang ka kerteng Akabak pelong yang ngaban record ya kani ka video kolong namar kecing internet jong ka jaka na ka bentar jong pi ki bakwa ban yawan syak ni ka jaka so pa pe pha ya kani ka video ka jonga ban yo iya kecing internet hapo jong kani ka jaka tenga menta ngadan bat ni para jonga so kumno Sukmen bang apa ini kajaka kolong kebaknya te fion nai mentas ngiwan jinga seng nai na laikro anak Paris te ha ngidang yawan jinga seng na Paris laikro te minta hak jing yai lenti kejongi namar kisno kejongi kadan te ni hab yai leng ba kani kasrok te ni kwa kin ban ring ya kani ka video an pun iya kejing internet kejong kani ka jaka yo le sedon na phimo ki bakwa on pai kai sha kani ka jaka phila panyawan te alem ta ni pinno ya kejing internet jong kani ka jaka nang ni na ba ni yek mangi ni na nasrok ba kani ka srok ba wan na stage mojrong ada don pi ki bahia na shlong pin pai mojrong kunsa ya besha kadyang kan pai ha kani ka srok nang ni ka srok te ha kani pat ka jaka ka ba kishna viewpoint kani ka de ka snong krang te phila ban yo iya ki snong ba marjan hapo jong kani ka thain khara snong phio iya ki snong kum kasder stai ka mo so mat stai ka thik snong jongi snong nong ba mo shit the straight pe ya kani ka ti ka jonga the ka snong de ka snong nong ba mo shit ka snong jongi te kapan slar phila ban i shatai yo ileng ba shatai nang ni pat ya katai ka snong molatang straight pe ya ni straight ya ni ka ti ka jonga tai molatang te test te pat kadai ka Bangladesh hoi ngla ban yo isna phan ni kadai ka Bangladesh ka test te ka don ka ramai nanta ka sok kendu nanta ka test te ka mombawen ka doyong nanta ka pedang don shalended jong tailum snong jungi nanta ka sora phila ban yo isna phan ni ka sora sa kidang don bun kisnong nang ni giba ngamla ban yo ilut na kani ka jaka ndai ka view de ka biang pha pe kham tam ha ba shai pha ka sing beneng ngin suggestion dur hiang ni ko ar chai pe stai te tang ka tunga ngai thrai phla yo I ya gani ka jaka te ada phika ban wan jungo wan sakhi de la ki jong ki khmat so pha ban yo wan shni ha por ba phi kham klik por ni phiwa la ni phila ban wan ha kanu ko por ru mar ka jaka ka tenat hi ha kanu poru ti tangkan ni ka video ke jonga kan pen kun no ya kan ni ka video ti crash pun ya ka por ke jong phi ti so pha pan ni share like subscribe ya kan ni ka channel ke jonga na ko benta ki we pat ki video ki ba ngan sa upload nang ni shakmat ha kan ni ka YouTube channel ke jonga ti crash pun crash ya jarngu ya ka jing kershan ke jong phi